you try. Kalong ka jing kemen sa sisian pat. Panikai fi nagaktian ka jong blay. But ngakwa ban yasam nagaktian ka jong blay bagajing kai ka badon kam. Nagabenta jong pi, but nagabenta jong a, but nagabenta jong baru alang ki bala ban sa skor ni ka jing kai. But kini ka jing kai kalong kumno bangin nang. Habang iya ling bagi eryong but ki jing tenjo ha ka jing. Kai bangi de ban le but kumno ngiron kam ya ka bangin yo jing kai. Kai ka jing kai ka bangi la ban yo naiki eryong ha ka jing But ngakwa iya ka bangin Pensyono rin begini ka jing kai lengba ka wini ka jing ja ka tin ka jonglay bangis kam na tho khnang ya gani ka jing tho khnang bagan long ka jing kai kumno ya ka mga phingi la ya ka banyo ya ka jing ban pau no man sim khoi bangi la ru ban job ye ki eryong ha ka jing bat ka jing tanju ki bangi kendo ha gani ka perthai But ngakwa ya ka bangin pai na Matthias kalandong ka ba khatsau gad khat ka ba arpu ar lefin pulia ga dot khat ka ba lai pulai ka bible ka kren chapang ko ine ka jingja ha ka por ka jang uchisu ha ka ba ki senran ki ya kendo ya ka eryong but lingba ka wai boi ka khat ngin ya pet ka por ba ngit scam ngin yo ya ka jingi kai but ngon spotli ki mat ka bangan ip ya ka ni ka mat lingba ki ni ka jingja but ka jingi kai ka bangin kam man yo Kenang ya ke bangin la ya ke pentri kam ga jingam but kam tam ya kenang bangin la ya ke bangin job ya ke jingale ha ke jingem but ke jing tunjo lani ki eryong ki bangi kendo haman laga por jong ke jingem ti ban tangan pulie ning kong ya tien ke jong blake ong ha ke khat ke ba ar fu ar aba Jesus Christ la kentu ke senran ju ban kie walor ke ke lien but ban let no she shiliang kat ba udang pelat no ye ki pat ba insdang do ke khat ke ba ar fu lai Tien ka jong blake ong tia ba ula pelat no iki pat ba ula kiu sha ulom wei breu ban duai ka baning kong ka bangidon kam ban yo jing hikai ka ik bangidai ban le lada ka deingi bagin ha ban nyai le bagi jing tunju lani ka deingi bagin nyai lim bagi eryong lani lada ngi don ha pedeng jong ka jing tunju lani pedeng jong ka eryong ka baning kong ka bangidon kam ya ka bangin kin ma ulo ka jing duai Jesus Christ wi kai baru yathu shapang kumno bu upulot por ha ga jing duai lara Jesus Christ ulang blai belashim ya ga jing long do ka pura ha ni ga purthai udon kam ban duai karno tam manga ban mapi deni ta da wonum ship sting ya ga jing duai ka long ka bor na ka banta ka jing ya shaprang ha ga jing em makin jaman sim ka jing duai ka long ka tulong bangila ban yo pdiang ya ka bor ga jong blai bangin job Wei pegawai ke thma ke jingem lepia lamba ke jingem ba ke jingele wanno man thai ban duai wanno man thai ban khot ke pa dio ble ha ke jing duai la kumno bro pismo thai ban duai la kumno bro pismo wan kata ke jing smo ba I kumbo ble umyo smo ke jing duai ke jongpi kata ke jing smo kala ban long ke jing kisom ki ba meding ke bo setan wan ban le prasai ke jing ke jongpi en rei nga kwa ye ka ban ai men sim ye pi ye teng ban duai jing duai ka long ka daw jong ka jing job na ka banta jong go bon ki ri khrau ke jong blai kala ba dong jong baro ki ri khrau ke jong blai ha ka bible bar wat ha ki singi go bantaro den ta ka da kum ka ni ka por la da pi ai lung ba ke jing ha ke jing em ka jong pi shong ha ki jat ke jong trai ha ke jing duai ka long ka ban don kam ha do ka ka baar ka bangi dan kam ban yo jingi kai na gni ka long ba ka tin ka jong blai ge thu agri ka ju ka khat ba Jesus Christ andala janme dru uladon hangta wei breo uladon hangta wei breo tin ka jong blai ka Jesus Christ ba marwai lo jong ta ulo apeng jong ke eryong lese kala ban long ba ka jing sko marwai kala ban wan ka jing em ka jong pi ka sko pi don kam yenu en rei ban kita ki breo pai kemat kemla ban shampang lani soto lani rap ye kata eryong pat ke jing e go pi kendo ha ke jing em repi so kum ta yo jing kai na Jesus Christ le si ha kamet la ban long marwai re ha ka men sim ke jmu udon ke jing dei ke ban jan ke bahadu kata ban ukpa yang ba ke jing duai jadi ne ta da ha pleng jong ke eryong ni ke long ke ba ar ko kirin kam ban ke ma ba phim long marwai blay ulong ringkat papi wala na pim smo ndai pun banu blay ulong
ringkat berpi blei ulong la kaliang ke jongpi blei udan asenda jongpi blei usngot ho ye gijing adan ti gijing esiam ke jongpi wala hakamet uji sukres ulong marwe re hakamen sim ke jong udon ke jing te ke chan hadu kata berukpa lemba ke jing duai de daga daw pi smo ba pi kwa ban yet ho ye gijing e mat ke jing kendu ke jongpi hangno yet ho how try uji su ang bread ke jing ket ke jongpi hanga Perun ai pi ke jing jatat hagamen siam. Tadi na daga daw haba pi kan wo try pin snow ye ke jing don ke jing ba pin nom so long marwe. Uji sukres udon ye ke jing dai ke banjan hadu kata baru pa. La un puli kata Jonas kan ba khat san gad khat ke ba khat khandai. Ha ke ba ye thu ba shumale e like na kata ke ba pa ju ong u le. Kani ke pen i ke jing dai ke banjan hadu kata hap den ju baru kupas ubah neng. Di kini rugan long keduk sana ke benda ke jing em ke jeng aban jongpi ban kan long rugan jing pen kan mau. Bah pedeng jong ke eryong, ha pedeng jong ke tma, ha pedeng jong ke jing tenju. Kalau ke kubor ke bel aiman siam berkuas ngau tenat ban tep. Ublei ulong ringkat barni. Like setang lada film tre ya ke bani keren batu, lani film khot yu, lani film lecce ke jing duai, hang ta pen samarwai. Renga kentu ye pi, aiman siam ye pi. Ublei up bapin keren syu o bleu up bapin khot diu balada pi keren bat u trang don pa hajan jong phe kadi ka long ka ba ar bat ka balai apdeng jong ke eryong akwa ai pi bapin so thu ye gri we bapin snow bapin yu iru ye ke kti ban bor ka jong blai Ktin ka jong blai ka ong ha gad khot ka ba aku sao henry men kata ka lieng kala don ha pedeng ka duriau Ya kebala pun ki daga jing at pulung na bagal air kala be bersha. Iktian ka jong blai ka ong kisenran kila don hap pedeng jong ka duriau. Kamu ayu bandon hap pedeng jong ka duriau. Bandon hap pedeng jong ka duriau ko don lat syu ban pai. Syaga diang lani syaga mon lani syadien lani syakmat. Lada kini kisenran kidang don syarut jong ka duriau. Lada kilai I kini ki eryong nam tarai bakin kiu halor jong ka lieng. Banyak syakmat ha kita gelenti bergejing tu jongki. Lara kidon du hajan jong road kendau lesi kenjen dala excited yo tu min exciting he ban poi syakatai ga kendau ga bangila bani ida khmat. Re kom tu di por ki senran kidon hap pedeng jong ka duriau. Hatu pis ngo bagajing ya lenti ke jingem ke jongki ru ki ngo ba pidon hap pedeng jong ke eryong wat ka duriau ka ba pidon pi pais ke diang ru Pemio juba, pai shikaman ru pemio juba, pai shikamat ru pemio juba, lecce den ru pemla. Kini kilese kilapan long gijinya nanti ke jongpi hagaji em ke bamenta. Renga kwa ayepi ba pinso tu ba ublei unum eno ayepi. Maka ketien ke jong blei ke ong. Ketien ke jong blei ke ong hagat khot ke ba apusan. Bu Jesu Christ ulawan ha pedeng jong kata ke jingki jong ke eryong ini puli ke khat ke arpusan dia ke jing apmiet ke besau u Jesu la let haki uda ya halor ke duriau ha ke jing apmiet ke besau ha ke jing ken jong ke por jong inong rom kani ke dei kum balai be German step ber ke tien ke jong blai ke ong bagi ni ki senban ki nganget ke le tinge kum nu ban lai em na ke di ke eryong ke bakrau u Jesu Christ shum la ap hadu pan la kut kata ke eryong Banlet penyesem yang kejinan kam joki. Henry penban Jesu Christ hapdeng jong kejing bat kejing le banlet yang kaban penpau yang kejing don keju bat kejing long krau bat kejing long blai kejong. Kini kalau ke iki besok tenat bat ye kakin kejong blai ke ong hau isia kalau musau pulai ke dekat ke baar. Kentien ke bangasol tenat kentien kejong blai ke ong la pi ya leng baki han long lem rengkat bat pi. Kata kalau ke kular kejong blai Lari nya ilim baki blay ulong rengkat bat ni. Aingo yo blay sham la syukran naga ketien Henry u ien o yangi agata gajing bat gajing le. Unman ula wan ye ka bandan rengkat apdeng jong gajing bat gajing le. Aku amanya tu ye pi dia khilmat. Blay udan rengkat bat pi. Phim long marwai. Ding kenal wanum sko syap tieng wanum du jingkerman. Ketien ke jong blai ke ong Jesu Christ sham la ien o yaki ula wan apdeng jong ka duriau kata galong ke kubor ke besngo tenat bat ke mat ke besau ke bangakwa apinyo pediang nagani ke jingi thu kalong kadon ke bor haga ketien ke jong blai maka ketien ke jong blai ke itu agat khat ke afun riu
Haba kita ki senran kila yu ya ujisu ba uya halor kita gedu dau kila snok yu kita ong kalong kerengai tikila lenyar na ba kila syaptin tin ke jong blai ka ong kila lenyar ba kila syaptin na lor kata ke eryong ga wan man len shop ya ga leng ga jong ki kila sa ya ujisu ya ubreu ba ya kem sim latip ba ujisu kila snok syaptin hadu kata gidang perkat ba kerengai nomor kim pat ju meno mandan ubreu ba ya slao Bagaktin ke jong blai ka ong agad khot ka arpunyo reu jisu kumni ru ula kren naki udaong tus ngauslur dei mga tuwat syaptien Aingo yu blame ba jisu Christ shumla ino ayaki hangtag hagata gajing sngo klumat ba gajing sngo syaptien jisu Christ ula kren kini kalong gamat ka bang kwa fifin kan mawa na kalong gadam ka bora gaktin ke jong blai la hakano ko por ka wan gajing syaptien ha gajing em gajong pe Chashko ada kektian ke jong blai. Alamat ada jing em ke jong aga por banga snow shapti, aga por banga snow do mensiam. Ha banga chashko ada kektian ke jong blai. Kektian ke jong blai ka long ka bor. Dia ka bar weng no ik ta jing shapti baro. Kalong thik kum ka jing shai. Ka ba wan par ka jing dum ka haban pet no. Kektian ke jong blai ka long ka jing shai. Naga banta ka jing em jong apa jopi. Kini ka jing shapti ka long ka jing dum. Wan telap ya ka jing wajub khat jong apa jopi. En real bi chashko ada kektian ke jong blai. Tien ke jong blai kan pen kan ria no ya ga jing syaptien na ga jing em ke jong apa jopi hatu pi syaptien ga kum gani ko por hatu pi syaptien yo pi yap no apdeng jong gani ga jing e ba ga jing le hatu pi syaptien yo pi smo ba pimla ban job ye gani ga jing le bat ke eryong ha ga jing em al pi syaptien shashkor ga tien ga jong blai wanum shashkor ya ga sur jong breu wanum shashkor ya ga tien jong ki breu kala ban long ga ba ai men sim kala ban long ga jing do men sim Lepas ngap iki kubor iki news, lepas pet iki jingja ke putih berkuai kan pensyapting ya pi. Lepas ngap ya kektian ke jong blai kan pelai loy ya pi. Jadi nak terkadang ai men sim pi shashkor kektian ke jong blai ha pedeng jong ke eryong. Kektian ke jong blai ke jing duai kalong ke bedon kam hadu kata-kata ka dengi pengin haban nyai yang ba ke eryong. Batengin ya puli ke dekat ke ba arbu pra ke ba kektian ke jong blai ke ong Petrus Andau lai ya Yesus Kristus kektin ke jong blai ke ong ulong hau kotrai lada dema me hukum yang abangan wan syame halor ke hukum yang abangan wan syame halor ke kata kalong ke request ke jong Petrus wang kotrai lada dema me shisha hukum yang abangan wan syame halor ke kini kalong ke ege pla ikan ke Petrus ukran dengan orang yang pi nak kebentar jong Petrus kamdesho ke ege pla nama bulan dah banyak lenti ke jingem haswa jong ke ni telefon puli Matias kalau ngaba pra ke dekat ke arku sao do ke arku nyo penyu hang ne ba Petrus ulai ya lenti ha ke ba rengkat pergi senran ha ke por bu udan rengkat bu Jisu ha pedeng juga duriau hi kalawan ki eryong ke ba khra ke belajan telap juga lieng ke jogi reha kata ke por Jisu Kristus sudah rengkat batki ha kata ke lieng Jisu Kristus dong tia atrong juga lieng ke Bible baru kisenran anda kilai kata ke eryong bakal khrau kila let ya ke bat Kristus tia Jisu kila engkau kendat adu mem cek bangin sayap Bagaktian ke jong blai ka ong Jisu Kristus kena kata batia ula pensenge ya kata ke eryong berkilas ngopla do kata-kata ya ke bor ke Jisu Kristus ula ya ke banle But nandu kata kajing jales ye ha kajing sngotho but kajing sngotho ke jong along bau Petrus ula sngosh ngan ye bandan rengkat batu Jisu Tadi nak kata hukum kini ke porpat kajing ja kalong ke compare kendiat ke eryong kalawan kumju andre kajing compare kalong bau Jisu Kristus undan rengkat bat ki ha kalian Tadi nak kata lesi Petrus uperkhat ini kajing berkat ula banong ke kamba yang abangan dan ha ka rengkat baru Jisu banyak pengadon haka lieng kelamu Jisu kata kalau kentian ke bedon kam perkat bon sian anong biang sian kampa bandon baru Jisu pedeng jong ke duriau ban ye ke bedon kelamu Jisu tangbat kalian aku apa ni tu pi hai ke jing shania ke jongpi hai ke jing so skem ke jongpi adu ke jing shania jongpi kalau ada spa kalau ada kam ke jam kalau ada kilok kijor kalau hakiki juga ni kepercaya kita kelak penlong ke jingrap rekinde ke jingrap ke pura dan ke bashisha ke bakhandu jong ke jing ya nanti ke jing ke jingrap ke bashisha ke de how try ke Petrus so tho e kata de ta daus wang ini kentien ko try
lada day mame tu hukum yang abangan wan halor ka aingo you blay ba Jesus Christ ula jawab ya kata request ni ka jingkerpat ka jong Petrus pin pulie agat khat ka ba arbu kendai shwai kata ngakwa ya ban ban second dia halor jong ni kata kalong ka jingdor kat ka jong blay kalong ka kham don kam mani ke baro amang akin mauru wat Moses uriu krau jong blay usyakri jong blay bo blay pun kam hadu kata Tin ka jong blay ka ang agoi ka singi la duai khman jong blay ang la daga jing don ka jume kam ya dan kat pagi wanum pa ingi nang ni kapan iba Moses pat ki wai pat ki riu khau ka jong blay aga Bible ki small tho ba klem ka jing don ka jong blay klem ka jing don kat ka jong blay dalilai ki nama ban job ha ka jing am den ta ka wanum shania aki ki jong ri patay shania outrai Jeremiah kalau nang bakat nyo tin ka jong lagi tu kita ki bisanya au try ki nong ki basok so kita ki bisanya au try ki nong kum dieng basai so aki ayam baro belatung arut jong kawa tingit scam balum bagani ka jikai pila ikon bu ki bisanya au try my ki jong ka ni ka pertai wat hadien baga eryong kala kodru ai baga bisanya jong pi au try kan long kum jo tetapi dang ya inti menta apreng jong ki eryong bu ki bisanya ka jong pi au try kita ki basanya kita ki bangai utrai dalilai onom peleran ong ke Bible kamat ke ban riu ke bang akwa ia ke ban hikaye pina kani ke jingja kalong bahap deng jong ke eryong pidon kam ban keli kani ke jing keli try ke me don kam bat ke me kwa nga bangan yo jing hikaye na kani ke jing syam ha ke jing am katin ke jong blay ke yetho bo Petrus ula kreni ni kentien na bola sul ho bo Jesus Christ de mu badon ha gatap ha ka pedeng jong ka duriang na fin puli ga khat ka ar prau Petrus ong ko tra la de de me hukum yanga but wan shame halor ka tien ka jong blay ka ong bo Petrus ula kli utrai ha tu de na am la de de shi sha mu tu hukum ya ba unwan syagata ga jaka ka dan but hang ni Petrus ukli na Jesus Christ kini kalau ke badan kami ngiru bangin keli no try apdeng jong ketma ba ke jingem ke bangin don kam ya ke bangin le ke jingem kada dengi bangin kelaga mot kada dengi bangin pinbaje la ke jong ke jingem kada dengi ya ke bangin sha ke snadur ke jong try ngidon kam ban sha skor biang ya ke sur ke jong try ban konguru ya ke sur Petrus ke tin ke jong blay ke ong ula shashkor biang ke surga jong try berapa try lo khad yu ke khad ke bar bukandai Petrus ula kentina lor ling shim la le daga jing shong shit shim la le bi ndre pen ban ula le ekane naga daw o try ula pentikna ba dema baru dema uru ba khad yu I know you blame Petrus ula le ekane naga benta ke jing em ke janga ba jong piru kalan ke pora pedeng ke jing ba ke jing le kadengi ya ke bangin kli no try ke memon haga jing ga jangi haga memon haga jing ga janga kinon kamban kli ga ga jing kli but ni ai ngo yo blek we ga jing kai ga bangin kamban yo jing kai no Petrus kalong Petrus shimla kli na ki breu shimla kli na ki breu la ni kita ki parasan ran ki bran hada ka lieng ke bode ban le abu Jesus Christ khadi u ngatikna da Petrus ukli ki sendan ki parasan ran nget scam ki sendan ki nam ong ya ki nam ai jing mod yo Petrus un ken thi na lo jong ga lieng Andrei Petrus shimla kli na ki namar bo sngot ho baga surga jong blay kalong ka badai wala da I kumba kamlong ka badai hahmat jong breu la ne ga jisot ho jong breu ne ga surga jong blay kalong ka badai di na ka benda jong abad jong piru gidon kam man shashkor ye ga surga jong blay wanum shashkor ga surga jong ki breu ki laban ai man siam ki laru ban bendu man siam ki breu ki laban sngot ho bat ki laru ban num sngot ho ndeu blay sngot ho bat ula ya ka ban ai pi ya kentien ka badai biang na ka benda ka jing job ha ka jing em bat kamat ka banyo ka bangakwa ya ka banyo jingi kai nang ni kalong bagatin ka jong blay kong hadien bu Petrus ula kenti na lo jong ka lieng ulai ya hasla kumbayat yu Jesus Christ yakwa banyo tu e pil pi ko ngo yu try apdeng jong ka eryong pinla ban le ke ba phim jula ban le manu manoro pin yu I ka buram ka jong blay la pinget pa pi shashkor ka kitien ka jong try what apdeng jong ka jinge what apdeng jong ka jingele pinam pe ban yu I ka buram ka bakrao ka blay pen pa ha ka jing ka jong pingi ai go yu blay bu Petrus lala ia ka ban le ka ju perkhat bun le mano nang ban jingi namal di nong tong rakha ndri nang ban nya halor re hakum ka di ka por
nak daw bulan nang ban ko ngo ye ke surga jong trai la le ye ke kam ke bakra u Jesus Christ ong yo nas klong bakat sa ke dekat ke bakat ar bangila ye ke ban le palat ban ye ke ba ur le men ba orang don nagani ke perthai la rang nge ja la ring shas ko ke tien ke jong bleng anong ye pi ngila ban le ke kam ke bakra ke ban wan ra buram ye oble ko ba u Jesus Christ u penan buram yu khpa hagani ke perthai lingba ki kam ba ha ki u le ban nge scam ru ublay unsna dore ke jing ke janga ban jong phi lingba kini ke jing tenju lingba kini ke eryong ublay unyo ban penon kam yang apa phi na ke borom ke jang but kamat ke pra ke bang kwa ye ke bangin yo ye ke jing hikai na ke jing ja kalong ba ngem dei ban pen ken ria ye ki kamat jong ke jing na Jesus Christ ke ke jong blay ke ong ba hang ni u Petrus andau la ya halor komba ya Jesus Christ dari penban habula yu kini ke jing be jongkel air kaget khot ke lai po ke tin ke jong blake ong habula ke tel air baga jur la snow shifting bala stang ban ngam ke tin ke jong blake ong Petrus ula stang ya ke ban ngam nama blai ula yu ke air den ta kedang aku ban ai ben sim pi pedang jong ke air yong wanom pech ke air yong hoi le segala long ke ba pinum pet la ni pinum snow la ni pinum perkhat ye ke jing ba di ke jing sham re ai banalo jing kita ke baro ke ba ke jing mot perkhat jong pi kan kampen le jing mot shauta unong penlong ba nong pen janai ke jing ke jong pi kum ong histi sinong hebrew ke nong ke ba khat ar ba ngai scam ringi ai kmi ki kmat ke jing shau Jesus Christ ba shak ke tien ke jong ble ngai scam compare ke thma ke jur kat no ha ke ba khat du nin long kham khrau ba ni ki nong job you try. But I get scam, we try and I board yang apa dia pi bangin le, ya kata ke badon kam. Wanam syak bakando kajing penwet ya kajing lenti kajing syakmat. Petrus hakum kini ke por kal air lalong kajing jenthut kalong kajing penthut na ke benta un poi syak kata ke thong. Tina ke benta jonga bajong piru lesi ha kajing lenti abangi la kongo kajing khot ke jong blai. Abangi kongo ke bo blai ong penban ha kajing lenti ki wan kajing penthut kini ke jiben thot ki penloing gi bengin stang ban ngam no bangin sangya no lani ban poi syakata ke jaka ga bau bleu muna ke benta jengi ada ka long kum taw dum du men siam ken ma ba ke jinglong breu ke don henre ke tien ke jong blai ke ong ba u Jesus Christ wada kum ke ke por shim la eno kamat ke ba khandai ke banga kwa ye ba pinyo na ke ni ke jingi thu ke long ba hapdeng jong ke jingyai lenti pidon kamru ban pediang ia ke jing trot lejong pidon kam ban song thu ba phiun nam la dala ke jong ke bor Kaktin ke jong blake ong bo Petrus ondaw la stang ye ke banya helor ondaw la pet ki kmat sikini kal air nama kalong ke ba ek da pet ikil air berki air yong ke be ke diang bat keman ulas stang ban ngam ondaw la stang ban ngam ai ngo yo blay bo Petrus shim la le khlan hang ni dari penban ula perta ula khot yo try ula khot na ke benta bau try wan banya rap yo fin puli ke khot ke balai po ke ong bo ula perta ula ong ko try tu pen em yang ai ngo yo blay na ke benta Petrus kini ke pen i ke mensiam jong ke jing scoret ki ke jing pendet kalong ke badan kam hadu kata-kata le pila kongo yo try ke bening kong ai ngo yo blay nam ta ke jing kongo andre wanum so sorong ha ke jing la ban kongo ha ke bening kong le pila la ia ke benya ya sla ai ngo yo blay na ke benta ke jing la ke jong pi andre wanum sha ba kata ke pen sarong ye pi tien ke jong blay kong u Petrus ulangam lesi ke daw jong ke jingam ke kalong na ke daw ba u blay kwa bu Petrus ru un sarong ha ke jing im ke jong ulala ia ke ban le ke u try u le ru ha kom ba u try ya sla u Petrus ru ya sla lesi ke jing sarong kan wan andre pen ban ulas tang ia ke ban ngam ananda ulas tang ban ngam tien ke jong blay kong Petrus ula perta ke pen i ke jinglong ke bas ngauret ke jong Petrus ba ba Petrus pendet je la de ai ngo yo blay bo try shim la eno ke tien ke jong blay kong blay u shop no ik bas ngau kraw de ai ke jinga e kita ki bas ngauret din ta kata hapdeng jong ke eryong ai bo blay usna dori ke jumut ju berkhat ba gamen siam ke janga ba jong pi bangin long ki break ki bas ngauret ki ba penret ki ba pendam haga kti ke jong blay ba haga bor ke jong blay di kita ke long ke mat ke ba khandai ke bangadon kam ye ke ban pen mau ye la de bat kum ju ru ye pi apreng jong ke eryong ai bangin nang penret shu hagi kti ki ban bor ke jong blay kana bo yo bo blay yo ban kentiu yang a ba di pi haga ya ke ba di piang bon yo ban paru ye ke buram ke ba kraw bat ke mat ke ba khadu ke ta long ke mat ke ba shipo
Aktian ke jong blai kong hadian bau Yesus Kristus la sheme ke kti ke jong Petrus bro argot ki lai ya rengkat hadu bakin lepoi syagaling bar anda kata ke eryong kala sange no naga daw bau Yesus Kristus la pen sange kata ke eryong Aktian ke jong blai kong ki kesenran baro ki la yu ke jing krau ke jong blai bar ke Bible ka ong ba ki la yamani yu kini ka long ke benta ka bang sngot nat hagani ke jing tu Tian ke jong blai ka ong baki senran kila stang ye ke ban mani yo try kila mani dam ye ong ke tian ke jong blai ka jingmi na ka eryong ka ba wan ha ke jing em ke jong ba jong pi kan pelong ngi ki nong mani ki ba shisha ke jong blai we pu we ri ra ke Bible bai kendo ye ke jing ha ke jing em ki long ki nong mani ki ba shisha ki jong blai den ta ta ha pteng jong ni ke jing ya lenti ha pteng jong ni ke eryong go pi kendo ke jing em ke jong pi lese u blai u kwa ye pi open long ki nong mani ki ba shisha ki ban mani u ha ke men siam bat ke jing shisha lese ha pteng jong ke jing ya lenti la rangi mi kendo ke jing ke jing sarong kalap aga jing em ke jing ha bangi sarong an ong pi ngem la ban long da lele ru ki nong mani ki ba shisha Ahmad jong blai dia bagani ke jing sarong kala slide no naga jing em ke jing dia ang ta ken in long ki nong mani ki ba shisha ki jong blai bat nga ai ngo yu blai na ke benta jong ki ek baro ki bangai kendo ha ke jing em ke jong bang ngai scam bakini baro ki trelang na ke betamal pen bahaya nga bat om ta nga ya phiru namal baro gi long kita ki bo blai u jengi bat ngi je u bang ngai scam bak leng bakini ki eryong leng bakini ke jing tenju ha ke jing em ke jong in yo jing hikai ba kum ki khon ke jong blai u blai kwa ai ngi bangin khamjan shau ai ba ha ke jing em ke jong ba jong pi lesia kum ke ni ke por bingi kendo ke ni ke ryong ai ngin ken ma ke ni ki phot li ki mat ke bingi di ban le bat ke jing hikai ke bingi di ban yo an shupun ken ma pi sai sien shoi ke bangan pen kot ka baning kong ha pleng jong ke ryong la ne la ka dei ngi bangin hab pan pen kre na ke bataki ryong ha ke jing em Kiron kam man ken mau baka jing duai ke long ke badon kam hadu kata-kata ke ba ar wanom klet ba phim long marwe ke balai ha pedeng jong ke jing kot lat ke long ke kabuna ke benta jong blai le ke kamba ban wan ha pedeng ke jing ke jong pi bat ke basau ke don ke bor ke tien ke jong blai ke don ke bor ha ke tien ke jong blai wanom pai khmat chi ke tien jong ki pre henre pai khmat chi ke tien ke jong blai ke basan ken ma ba ke jing don ke jong blai ke kham don kam ban ye ki ha ke ni ke perthai ke ban riu ken ma ba giran kam ban ke lino try ke bo try kwa na ke jing em jungi ha pedeng jong ke jing tenju bat ke jing ha ke jing em bat ke ban nyo giran kam ban ken ma gi we ba ling ba ke ni ke baro ngila ya ke ban le ke ban yem jula ban le menuru ha ban nang ban shashkor ye ke tien ba ke sur ke jong blai bat ke mat ke ba pra ken ma ban nyai pe ki mat ke jungi shau Jesus Christ wan sha ba ki mat ke jungi ken pe sewai pat a ki mat ke jungi ken long berbor shau try kamat ke ba khandai ngiran kam ban pediang bang ilong tangki bre ngidan shibun ke jing duna ngidan shibun ke jing tulat wala rangi la ko yu blai ke baning kong karon ke por ngi sko khlain karon ke por ngi sko tulat karon ke por ngi sko kum ban hap karon ke por ngi dan hajrong lum karon ke por ngi dan hatem tadin ta da ai bang nyai long ki bre ki ba sngodet ki ba yai pendam khnang ba ke por bang istang ya ke ban ngam utrai unyo ban wan man ai ke jinga ke ba kirpang na ke ban ta jungi bat ke ba khaddu kalong kini ke baro ke bang yai lenti ke dai bu blai kwa yingi bangin long kin nong mani ke ba shisha ke jong o ba ngai skam blai la kir khui pi leng ba gani ke jingi kai la pi yai lenti leng ba ke eryong ba ke jing ten ju ke ba ha ke jing ke jong pi tu ngi doi lang ha ke por bu blai unyo ban ba ke buram hakum ke por ha ke jing jong ha ba jong pi tu ngi doi lang try bling aingo ime na ke benta ju ke por ba ngai skam baro ke bi asno ke tien ke jome ke ski kadena ke dawa mela lam ye ki bikin shashkor ke ke tien balare ke la ya leng ba ke jing le ba ki eryong bu bon ja ye ke jing a blame mela pun khreru ye ke jing ke ba kirpang balangai skam mo men sim khol jome on pen chat boring i we pi we bangin la ban i ke buram ke jome bangin yai ne ru hadu ke bakut jong ke jing ai lenti shaming ai ke buram bat ke jing ro ba mi snow ke jing duai me jubab ru palat ban ke bangi pan ban ngi khmi lenti ke buram borong a shame ha ke kerteng ke jong Jesus Amen. Kulishi bon, rublein kurkuye pe.